Pipet ya kane ka video hang ne. Kane ka video ka de ka ba kilum donation hapor ka party campaign jong ka VBP. Kedan ki bla pha message sanga ki om ba pisngo kum nas phang kane. Hato kane kalong legal ne. Pisngo ne em ba ka ne ka de ka ba bhane ka basneo. Te shobangan jawab ikine baro yang nya pe ya kajing shisha. Kublech buni pi baro and I welcome you back to Word Witnel. Kajing kli ka baning kong do bangidon kata kane kalong legal ne kumno. Kajawab ng kanong hoy. Bar khot ki political party ki ba yo donation em naki pajba ne naki company ne naki brewshimet ne ada ki don ka accounting biang ka jing kenjing dia ka biang ka jing pensya isa ka election commission ka biang sikin jing ki pajba ka biang am kalong ka babaha kam don illegality ang ta baru khot kini ki donation kilong legal lut ane tan nama bakalong legal kam mod bangim ngim la ban kali jing kali Mementangan batai pikir ni kijaj donation ki bala ban ai sa ki political party. Kidan bon jaj ki donation tambangan batai pi tang kini kilai tli ki donation namar kini kilai tli donation kilong kumjo bar kini ki wer ki donation ki badan. De kabaning kong kadai kata ka individual donation. Individual donation kadai na upai ba shiman. Ada ai si hajar ne ar hajar ne shpo hajar ne sanpo hajar ne shilak ne arlak ne shikror ne kata kadai ka individual donation. Kaba ai no way ubreu bay. Tamba naka income tax act pa Ula ban ai cash tang hadu ar hajar. Palat banyak ka ar hajar la syo ban ai cash haban le da ka aka ka bala ban trace kum ka bank to bank transfer lane ka online transfer. Ane ka checkbook. De ka ba ar part kata cash contribution. Kay kata ka cash contribution. Kane ka donation em bon sen ki lum hakirali ki campaign ba kajinga lang pajba. Kung makajah kane ka video kajing le jong ka VVP ba ka lumpisan na ki pajba. Kane ka di kata ka cash contribution. Tekane ka cash contribution ro ka rule ka an ka tax barok hot kalong kumjo kumakalong individual donation. Kaya mentapang encourage pang ka corporate donation. Kaya ka corporate donation. Ka donation ka bayo ni ki company ki paper na bahe ata ka yung kata ka corporate donation. Mentangin pat kum no bakini ki donation ki laban wan rajing lada umdon transparency umdon kata ka jing pensyay sa kababiyang sa kipajbaan na sa ka Election Commission of India. Kabaning kong do hato ka pa ay cash contribution kila ban panong kambaklan em. Tapi kan mau ajar apsaw ima subalang hari iong ba ka VPP kum ka party ka ba man eliminate corruption tang ba kidang lumpisa nakipay ba patang hapo ka borti. Nakajig siya yung mga IP kano ka donation em kam day ka corruption mo. Kam day ka corruption. Henry kala ban siya panong kambaklapan. Habon rukam. Ka example ng IP, manta way bro one na ay hakapor ba ki VVP kinang lumpisa kum to. Usupan hapang to silak lani arlak. Dan manta claim don record mano to bro ba habek pisaw day. Ang ta ka jingkli kami kan. Ato ka ne ka pisa ka de ka pisa ka kamay hawk ne ka de ka black money. Ato ka don em ka jing kenjing dia kababiyang halo don ka ne ka pisa. Suppose manta une bro pa habek to ka arlak mo ban tip siya din ladon jing ekran bat ki political party ba ngan ay ka ko donation niya pila siya sing sa panlay ka ni kam nga. Those are the things. It's just an example mo. Kampad siya, kamdon jing jam kita kanitang ka example ba nga IP. So kalaban lang kagataga karukam kan. Hato don mapanong kam baburi ya kapisa bom la ban batay. Namar kata kadaw ka transparency kalong kabakongsan kajing pensya siya kipay ba kajing pensya siya ka election commission ka dalong kabanong kam halor kapisa bakiyolom kalong barokhay. Kanan sa kaway kabantapan. Hato kani ka corporate donation, kani ka jing ay donation na ka company kalaban wanraan na emya ka jing kata hakiray jong ka party. Kajibab ka nga kalaban long kala panumlong ro. Suppose mata. Example mata nga di politician mo. Manta kaway ha company kaay yang 10 crore kum ka donation. Ya ka party ka nga 10 crore kum ka donation. Ma. Hadiin katapan nga ngayo ya katendar ban na surak ma. Tekane company kadi company mas na surak. Nga ngayo contract mas na surak. Tengale kumno nga musliano haka contract nga bu ikata katendar distribution ma. Kat kiway ki brew ki contract ro kinwan tamba ngapat nga musliano ngan pentikna ba katu katendar kan poy bet sa kane ka company na siya une o brew ba ay nga to ka spokro donation. Ba ay ka party nga spokro donation. Henry kajingkili ka lang. Hato, kiyo yakane ka tender, nakakam ba bakilale aki kontrak paper, ne namar kane ka donation baki ay sa kaparty ka jonga. Kata kajingkili ka lang kan. Dimata kumno kane ka jing influence lene kata ka jing kata akiray ka laban lam sa ka corruption. Paningkong do kasdang na donation. Da donation kampat kala corruption. Ano nakato ka donation pat, suppose mata ka company jang no
ubro bah espaw ay donation nga. Tinga pa kumu MLA ne kumu politician ne kumu minister ne katuko company na tu breu ukam yo access bah kenya nga. Ukam yo access bah. Ukam yo opportunity buying bahasa mujung ugi kam yo opportunity bah. Ya ke AKA ka bajia. Tenang tu kakala ka favoritism. Kata ka favoritism long bangaya siya kaliang kajong ukan. Kata ka long favoritism. Ada ka babahane ka basneo ngaya siya kaliang kajong u. Dan muta kung mga batay pimene ada don kata ka tender. Ada don kata ka tender man na surok mau de kontraktor tenang tuken. Kami kane ka favoritism. Temantaya ko tuko ka tender ngalaay u. Ngamtip ubiang no umbiang ka train no umler ka train udon blacklist no uklam sa blacklist ro. Ngamtip ya kata tambah ay donation nga kal abiang nga bala ay donation ngan ay ko tuko kontrak u. The next time maybe you come I come bon to show ka donation nga. Hang tagay nga kala favoritism. Tenang ka favoritism pad kala banlam siya ka corruption lada une ubrio lada une kontraktor tray bahaya ka kam. Mad kala adon ka jing karen syari ba ada pemtri lada pilek kumni sa island yang akamta sa island yang kata kalong kumta kan possibility corruption kala banwan nakata daw tang ne pat ka main point kadiba ka donation kam julam sa ka corruption andre kala ban pelilat hang ne pat kalong kala ban pelilat siya ka jingkta karai bat hadin kan sa lampat sa corruption kan de kay ka opinion ko jong apat kung makalido iba bakali nga pisngo kum no spangani ka video nakalian ko jong kano ko donation kamla ban kala corruption lada klemdan ba muslim klemdan ba lada kabiang ka transparency lada kabiang ka jing dia kalang kabiang ka jing pensya sa kipagba sa election commission kam don corruption hang nong noro bud kabiang bait kapisa kayat bait telada o politician lada ka party ki trey hok ka kam kumbala jed ki pagba nakamata ka jing ba jung pagba kino ki donation lada ki long ki bread ni ka bahero ka bawan na ro ka long ka bakhot ka long ka basuba ha kasan syar khadar lada ki politician hande lada ki party ki perkatang ka jing yo nong de shimen de kandon bet kata corruption lada yo ka donation ka bakum no ro baret na ka bahe donation kandon be ka corruption ndre kumgi ki pagbabat ngidi banang kawai ka jingkeli hato ki politician ne ki party aba ki lumya ka no donation ro ki pensai ne ya ka jing dia ka jongki ya ka jing yo jing lum bat ka jing lot ka jongki tengam te phis ngom no spangane ada phis ngoi hap to like subscribe ba comment no hap phis ngom no akini kin tingam no ish bonong kble shi bini baro ibapet god bless you all